ya roi try sai sin pat ngai ke blai pi paro ha kerteng ke badan portam ko jong jisu te ha kani ke video ngak bua bangan pensyai shapi namar kidon ki brio ki ba perkat ba mangi te ki bala shakri utrai ngi ki bala ya lap kam don jing e shu yang ngi bangin im ke jing im ke ba khoj ke ba kentang te kamut kidon ki ba perkat kumta kamut don shu ke jing le bat kumta ter hanrai ngakwa bania tho ya phi bat kani ke video kan long kerpang na kabenta ki shakri ki jong ublai ru bat na kabenta ki badang long ki banget ru ki bompat la ban ai ka jing shakri ru ba phin tip hadin habut ya ka jing ya lanti ka jong phi ba phin lat ban hap ha ka jing penshoi jong usaitan namar phi i menta don bon ki breu umde ba ben long shu ya kren ken bangin sngo tho wat haba ki la de ki pastor lane ki la de ki nong ya lap ki dang hap ha ka pop klim lane ha kanu ka benta ken namar baleng ni thu epi ya ka daw ko long ba teng gini ki briu ni em haba ki la shakri ki mensim ki ba kordor ka penlong ba ki shu shakri ba kum to ki mensim ki ba kordor te ya la de pat ki klet no ngan ong epi ba uwei u kristan ka wei pa ka wei ka kristan lada ki job ne mi ki jingpynshoi ki job ki jing ele ki job ki jing tenjo ka dei bet ka daw ba ki ai ka por ken ban shong ha ki jat ki jong utrai lada phi la shakri maknai ki mensim ki pa kordor ru ka ka ba pidon ka panle ka mot ya ki briu ru phi de ban shakri ya la diru phi de ban bo ka por ban shakri utrai knang ba phinam hap te haki jingpynshoi te kumangi ni em ka ka panga jule em bakan long ru ka jing kur ya phi kumanga banta ya ki benta kamut ka de ka kam ka basuk inga bakan ngan job smol ki briu ki ben nga kata kam don jing inga bangan job nomor bang ngam jule le de ki briu ki ben ki tem ki la ka de nga bangan chupen i la ka de nga bangan chu snap ru nga chu snap tang bolong ka kam suk te kata ka kam nga bangan job hanre ka ba bha yanga ngani thu ipi ka ba palat ya ka jinya lenti ka jonga ka long kumni kan kumanga manta ki briu ki la shania bha nga te ha ki briu ki la shania ki la wan mani thu ka jingshem ka jongki ni am ka personal ka jongki anda ki la ya thu ka jingshem ka jongki ka ba ki buri te kim ya thu hang no ru hanre ka mansim chuki ka kwa ban wan ya thu hanga bat phitep anda phi la ya thu kamut ka jingele kala de pat yanga kan ka jing tunju kala de pat yanga ba ngade ban job ha kanu kurkom kamut ba ka ka ba phi ya thu yanga kamut ka de ban sakut petang hanga bat manga pat nga ban ra ya kita ki jing ki jing jinjar kita ki pop ki jong phi bar khoi hakmat jong ublei te kamut nga sha duwai man la ka step nga sha duwai ha ublei un ai boringa baka ka ba ki briu ne em ki briu ki at ho hanga bangan bat bet khak bakan don bet tang ha ka don ka jonga bangan no mi at ho re yanu na mala da ngai thu ipi ngala feel da ngai thu kamuk nganam kiu class ra ka jinglong mun sim ha jaka bu bleun kur khu yanga ka wan pen ban ka jing tim na mar balai hajaka bangan ya thu show blay ngalit ya thu khana lorni shani shatai tekamut nga tenga dang de tanga briu ka jing le ka don hapo junga ba kamut kan kwa te ban ya thu ya nori ya no hanrei ladanga la bangan nom ya thu ikiti ki barok khoi phitep ka dik ka de ka banga hap ban penlut por ban puli bible ban ruai tenteng ki briu ki perkhat bala de puli pun thau sien ya ka bible dan kam shu ban puli hanrei ka tabakla kat bangi dang im hangan ka perthaingan itu ipi ni haban don be ka por ban pelot ban syong ban utrai lailan nong ka banga ong ipi ka dei be tang ka ba pun kampalate hanre lailan nong ru kampat biang an ong ipi pelot por ban ruai bat ban puli bible bat ban le ru nem ngan ong ipi pen salong ki ba job nado ba pidang sedang mencakri kum ikhlung ibadang sya pentian hado andala poi ka por ka ba phi shakri ki wei pat ki mensim ki ba kordor haduk banda poi kata ka por ka ba phin shakri ki wei ru phin job bed te nga she akhun kum ta kan ba
ngan long ka brio ka bala ban shania bah bagi brio ki banya tho yenga kamun ngah perkat bahan do mestep yo kumno tengah kum kwa bani tho ya no re no kata kamun ngala fail ngam ju kwa ban fail ha ka jing im ka jong man ka si khon bet bangan pas te han rai teng hajing long brio kum bitar teng kum ja ki aka han rai ngaju yet banya bahaya la te onda philanang sakri utrai ngani thu e phi phin sa kwa bet tang man pen sngo bahai ble phinam kwa re ke aka ru ba philan pen sngo bahai ble ka de phin ai por yo ble te i ji ka i balangkot ble nyo ban kur khu phi yaro itrai